Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka saun ha ka syat karwai, bat shibun kitiar ni aiwai. Pun cengi ha un number, kendai sau lai hinriu kendai pra sanor lai. Cipra Tent House. Udkhot jong ying dor bar thawan jong Lok Sabha, uba Vincent H. Pala na Shillong Parliamentary Seat. Uban sa airang biang hagasin ka basaw siya ka election jong gari, kaban Salong House nam arjar arpsaw, nagseng Kongres. Nagaliang jong uba pala kumu MP na Shillong Seat. Ubala job laisin kenti ulai itu uba kipay ba kajala kidang i yakaseng Kongres, kamtam siya kithain dong kendong. Marulong bakat siya ba ulit, kipay ba kijupan pao ba kidang yay duay bakaseng Kongres kan wan biang hagabor, namar ka jing mentoy jong upay ba. Shushu uba Vincent H. Pala ulong ru, ba hakapor ka jing sinsyar jong kaseng Kongres. Om judan ke jing syak thombor ki Kristan lanai ki ritpaj kat bah ke jing lambat ke jing sinsyar jong seng BJP bun ki paj ba ki syak ni no ya ka hok banim lah ka kamai ke ji lanai ki we ki kam ki election la dade ha ka MDC ki bru ki vote kat kum ki policy batri kam hopo jong ka dis council la de na mata ka MLA ki bru ki vote ki ai commanded kat kum ka policy lanai ka jing try kam Jongka state bande pat namta ka election sa Lok Sabha ngatrai kibru ki sang tho hi barok chikata kibru sang tho hi kumlo pan ai vote ha kapor Lok Sabha habangalai keleng-keleng ngai kendo ki bobon kamtam bade hanong kendong di nongsor kibru don buram kiru niam hang ning tai bon ki ong ba palangi duai na kwanta ka kongres bakan wan phai biang ha kabor namar ha kapor ju kongres ngiyo ka jing suk ngisau sengai ban ngiyok ke buram mereka balong menta ni lek ngisau sir la dade ha kamniam la de ha kanu menta kasha harassment ha ki babon ki enforcement ke la de income tax ne ha ED ki babon bisa harassment la de ha kam tri business ro menta tang ban ya deposit pisa ban ya drop pisa cha tax cha kate kam de ka basuk bande kayo kam kayo jamro menta kayo kam yo jam de tang tu ki badon ha kabor kayo kam kayo business kayo kontrak tang tu ki badon ha kabor ti ki biru ki phai biang mentas ko kongres ki ong ba ha ka pong kongres ka kamlong salon sar ngamong bangi biang hadu kata-kata andre ha ba compare ba kini ki biru ki ong badang kamlai ka kongres tengah klem artetin ngatrai ngala kumu briu ngala ban bon ki jingduna kanu benta mereka kum ka parti bat ngatrai ki bru collectively hi kedang phai biang cha ka kongres te ki parti ki babon hi regional party lane ki national party kindan lagi jong ki candidate na trai kum ba sai long menswa kan long kum ta he kan election ka banwan ro ngaro nga ngaso to menta chipos nem nga don ha ka position sans nem nga don rolling ka don hi ka la ka jong ka jing mentoy kadon hila kajong ka jingdo mentoy example hachwa bangan long kumu MP hapor bakan was kat sebelik kibri ang ba pala pede ban penyo ya ka airport pede penyo yo surok te lada biang kini ka tourism kan sayait la biang kini ka lek kawan kan kamsuk tengal atristom bah hapor madon hakabor hapo sansnem tu por mo yakabor ngila pelong ke airport mentafi ke airport ngila connect haborok ke north east lade cha Nagaland, lade cha Tripura, lade cha Arunachal, lade cha ikiweki area jong ka Assam. Surok pindai mentang inang penhe kalak bah ko surok. Te kumolong mentahi ka jing wan ki jing flow jong ki turis ka de ka jing don ki airport ka jing bah jong surok. Bat ka jing sautho jong ki briu ro mentan dala bah surok lawan ki tourism ki briu ki la sautho ba ki yok mentoy ki yok kam ki yok jam. Te ka jing trelang hi jongi ki politician ngam ong atangau MP bat ka sarkar bat kinong song ka don kam ha badon kam ka jing trelang ka development ka de be piong nga i ha kini ki por kumu MP hi namar ba example ngi kwa ban ra ke railway re ki babon balang ki ong umsha tingim kwa ban pembor la babon ong namar ngi im ha ke demokrasi ban pembor ka ta kamlong re ki institution ki babon ki banta example kum po nehu ngi lawan ra bon menswa ki department kita tangkat no subjects mo mentah kila pun kila yo ka recruitment menswa kile ndon kono ka recruitment kile tang ha Delhi mentah kilawan ka recruitment kilawan ha Shillong te ki bobon ki mentang i wanra nam ta ki jingha mentang ya ki nong chong jong i ha Shillong le ni ha Meghalaya hi re wat ka north east barok ka wei hi
tengah try kata ka jing don jing sansnem ngila persang ban ai ki project ki prepare na cha ka government bade ban ai ni ka development la ka de ha ka education la ka de ha ka infrastructure mentang inang persang wat ha ka tourism ro ngatrai ka jing khamyo pisa ka khambon connectivity khamtam ha ki PMJSY ki sirok ki ban connect keleng kanang khamba susu te ngakermen ba ki por benang wan ro nginang penting nang bagayo kam yo jam la de ha private ro kanang khamba susu namar ban yo kam ha ka sarkar ngai kala kham namar ba gilabon ki bastat ka kam ko tuna ka state ka barit re ka recruitment ki benta ki bakar ni de ban le bha te mentang ngakermen na ki por benang wan lang ba ki investment ki benang wat na kaleng ka ri ban wan hang ne me khalia ka don kam ba ban create kata ka unemployment ka bolong ka big challenge but sagawai ka drugs ka i ka ba chor ba kum bolong menta te ka drugs ba de ka state subject ka fail jang ka de ka failure jang ka state jang jap lat pi kidon di hajar ngut pi kam tang di pa ngut kam biang re tengah try ba ka don kam ro ka jinge trelang jang ki nong song snong bat ki bor jang ka sarkar tang di boro sarkar te relatif hi kam de ka basuk ding ini nong song snong ro markeni ka kta society jingi boro ko kini ke banga perkhat kumu nang nikmat ni de mane perkhat mane flu jumut kenang ba ngila ban penbha pemiat society jingi